Shuwa ba ngan hap ïa u ribbon ban plie ïa kane ka smart class, ïa dedicate ïa kane ka kamra ha kyrteng ka jong U Trai Nongpynim jong ngi, U Blei un don ryngkat lang bad ki nonghikai, ki nonghikai khamtam eh ki khynnah students kiba pyndonkam ïa kane ka kamra. To U Blei un don ryngkat lang bad phi skul bad ïa baroh kiba don kti lang ha kane ka class. Ka khubor sha ki nonghikai ka dei, peit ïa ki da ka mynsiem kaba don kata ka mynsiem compassion. And I empathize with them. Tang namar ba phi dei ka kamram ka jong phi ban empathize, ban ai ïa kata ka empathy. Hynrei peit noh ïa kine ki khun hep ki jong ngi da kata ka mynsiem ka jingsngewlem kaba long compassionate, kum ba pynhikai U Trai Nongpynim jong ngi baroh.